Ki kertong kakun New Trap National Awakening Movement lani ka Khnam ba Kynthoh ya working president uba Thomas A Pasa kila tap kerteng nak benta ka election KHADC menta ka sngi uba Pasa uban yakun nak 18 West constituency ula Kynthoh ya ki dekat Barim ka KHADC nak benta ka Jingbymlah Jong man pendep ya ki jingkular bala ai kat kum ka kernet ka bahin riu Jong ka riti sinshar khadar ula banjur ba ka Khnam kan pelet jingmut ha ka ban bah ya ka council Khnang ban pentikna ya ka jing syakri ka bajanai bat ban kentiu ya ki kam khayi pateng na ka benta ki trai muluk ki mat Treikam Jong ka seng ki Kynthoh ya ka jing Treikam ka bapaka ya ki kendon Jong ki riulum bat ban kentu ya ki nong tap vote banjit ya ki kertong da ka ba pensyong nong rem ya ubriu ya ka seng Lai keren ni kata kecing giba kum gajak benriu ni kendu lembah kacing tulot kacing Jingbymlah juga di council bat pendap kamram ki joka kat kum kacing ai bor joka keret ke benriu dan kata kasih studio ni kuang pun tu bai pai ba kan ga wei kati sisa kan di council dan kata kasih studio ke kenro ke Khadc ke bandirai kacing benriu dan pai ba kim so tu kata lada kan ke kenro ke Khnam ke besukti kalau kacing ma ka ap ndai yai ar ni ya ka jai menteri hi kum situluk borok kawai dia nak kalian ka jongi ki candidate ki bangila ya officially la notify ni bala approve do ka party arngut ki kertong na motion road